Kumba fietip bahagi negi kendiat sengi baladep ka OnePlus kala launch yaki artili kita ki pun tema jongka kata kade ka OnePlus Note 5 but ka OnePlus Note CE5 ya kana ka OnePlus Note 5 ngal adep batai detail ya kita ki features jongka mah lada pimpat yo i ya kata ka video jongka salit page ya kata ka video hadin jongka na ka video ngan sabu ya ka link jongka hapok ka description jongka na ka video lane haka pin comment haga na ka video pat ngan batai ya kana ka OnePlus Note CE5 kane ke model kade ka bahapok jong katuka Note 5 mo bat kane ru kade ka successor lane ka bami bateng na katuka OnePlus Note CE4 ka bami menin senam kane ka OnePlus Note CE4 teh syuangan sedang nga request japi barok ki baju snga tenat ban page ya ki video jonga bat ki bompat la subscribe ba pin snga ba ban subscribe mo nga kwa ba kane ka channel jonga kan poi at least 10,000 mo haswa ka singkha jonga kata haka tarik bakat du jong une ubnai ban wan kan kam hi ban poi hadu kata kathong hanre da ka jingkersan jong phi te kala ban urlong nga shu it happy ya kane kan no phi snga tenat bat kan no phi ya kloi ban support mo te yang in sedang no ban page ya kita ki features jong kane ka phone tengin sedang syua haka design bat ka build jong ka mo ka design jong kana ka phone ru kalong kumju hi kalong clean but simple bhama kum kato hi ka OnePlus Note 5 hanre ha kane ki kampen pair kendiat emo kum ha auto flashlight jong ka kila change kendiat ma katuga position jong o bat ka don ru ya auto ring mo bala kiar saudong ya katuga kamera jong ka te ha ka body na ka frame jong ka kisna dagi plastik lane kita ki polycarbonate bat ha ka bak jong ka ru kisna kumju hi dagi plastik lane kita ki polycarbonate bat ka don ru ya kita ki texture lane kalong matte finish mo kamlong smooth katuga bak jong ka te haga thickness ne ka jing ruben jongka ka poi pra mm bad haga jing khia jongka pat ka poi 4 gram haga IP rating ki ada ka IP65 bad hagi sim card pat ka support dagi dual nano sim card bad kila ada ka taga hybrid sim slot kamut kala don ka option ban bu SD card lane ka memory card mo lada pikwa ban extend ya ka memory card bad haga ne ki claim ai mo ya auto uplos ki ubangi i baka ai ha ka toga OnePlus Note 5 nang taban unlock ya kana ka phone ki ada ka under display fingerprint da ka taga optical sensor haki color kana ka phone ka don laijat ka banangkong kata ka Nexus Blue ka baar kata ka Marble Mist ka balai pat kata ka Black Infinity tementang ini page aga display jongka ka jing he ka display jong kana ka phone kalong 0.9 inci da kata ka Full HD Plus Flat AMOLED display 640 Hz ka refresh rate ki ai bat hadu live pat Hz pat kata ka touch sampling rate ki ai kata ka 10 bit ka 100% DCI-P3 ka HDR10 Plus ru kala support kana ka display jongka haga brightness pat ka high brightness jongka ka poi khat live pat nits bat ka peak brightness jongka ka poi khat saus pat live peu nits haga to ka screen to body ratio ru kala yo hadu khandai pusau 0.10% kata ka screen to body ratio mo kamut lanang kamrit kitoki bezel jongka lane kitoki benta bayong jong ka display mo nasaj haga display protection te ki claim yathuk mo ki ada ka tementa pat ngi poi ha chipset lane processor ki ah kene ka phone kata da MediaTek Dimensity 8350 Apex bat 1 nanometer ki snai o una processor da la kham khlan bat ki sai ai hagi gaming phone ki ba hapo arpusan arpun rihujar bat lai thuru ba una processor ula kham khlan wat ya to uba ki ai hakatoga Note CE4 mo ka ba menin snam hakatoga Note CE4M ki ada Snapdragon 7 Gen 3 bat haki antutu score katoga Note CE4 kayo tangkumba nyaulak AA kataga antutu score katba hagan nepat kala yo double ya kanaga Note CE4 kata hadu kumba khat lai laktam bat la kan jo ru ya ka khat saulak kataga antutu score kayo kanaga phone haki games kum ka BGMI by default kala support daga 90 fps hanre haga por balek kai game ladapi activate ya uta game booster em kanaga phone kala ruban yo hadu sispa RPU fps tenang takum haka Call of Duty Mobile ru kana ka phone kala support daga sispa RPU fps bat la ya thuru ba kana ka phone haki games kala long smooth ba wat la da phile daki high setting ro tenang ta haki software pat kana ka phone ki ada Android 15 bat utau Oxygen OS 15 south nem kin ayaga Android update bat ndrus nem pat kin ayaga taka security update bat haki AI features ru kila don katoga netli ki ai hukum kata ka circle to search ka AI call summary AI translation AI writer, AI on blur, nang tadang don sakiwe kweru. Tenang ta haki rambat ka storage jongka kana ka phone ka don lajat. Ka banangkong kata ka prajibi ka rambat chispa arbu prajibi ka storage. Ka ba arpat kata ka prajibi ka rambat arspa santun RGB ka storage. Ka balai pat lane kata ka top variant jongka ka khat RGB ka ram bat arspa santun RGB ka storage. Ka jait ram ba kila ah kana ka phone kata daga LPDDR5X bat ka jait storage pat ki ada ka UFS 3.1. Haga to Note CE4 ka bamnin snem ki ada ka LPDDR4X kadba haga ne ki ada ka LPDDR5X ma ka batmai nang ta haga storage ta ki ada ka ju hi da ka ta ka UFS 3.1 balai tu ba kan ne ka jait ram ba ki ah ka ne ka phone em kala kham speed hadu live percent naga to ka baki ai haga to ka
not CE4 ka bamenin nama kata bat kala kham long power efficient ru kamut ka kham duna ban bam bateri kata ya kato ka baki ka ne ka batmai mo temen tapat ngi po ka kamera jongka kane ka pun ka don artili ki kamera jongka nadin ka banangkong ka primary kamera jongka lane ka main kamera jongka ki ada ka 1 megapixel bat kala support ru ya kata ka OIS ha sensor ki ada Sony Litia 600 une sensor ubaki ka ne ka kamera jongka ula kham rima nang ta haki video kana ka kamera jongka kala support da ka 4K 60 fps hakato ka kamera ba arpat ki ada ka 5 megapixel kata ka ultra wide kamera ta haka front kamera pat ki ada ka 100 megapixel bat ha sensor ki ada Sony IMX 480 nang ta haki video pat kana ka pun ka support tang da ka 1080p lana ka full HD 60 fps ka kamera jongka ka khamduna khandiat ma namar ki claim ya ka to ka telephoto kamera bat haka na ka ultra wide kamera ru ki atang da ka 5 megapixel nang ta haka to ka front kamera jongka ru kampat support da ka 4K video mo kana ka phone am ki kham focus ya ka performance jongka bat u bateri jongka ru kham he ma tanginya poi mentah ha u bateri jongka kana ka phone ki ada u bateri uba 9000 mAh u bateri ta ula kham he ma nang ta u charger pat ki ada u prape watt ta haki ve pat ki features jongka kana ka phone ka don hadu shipeu tuli kita ki 5G ban Wi-Fi ki ada Wi-Fi 6 u Bluetooth pat ki ada Bluetooth version 5.4 ki mic ru ki don RT5 how speaker pat kana ka phone ka aitang da uwe utau speaker lane utau mono speaker ma handre lai thu pat ka kham long loud ba kata ka sound lane ka speaker jongka but u IR blaster ru kala don ma kana ka phone kata ka wide band L1 ru ka support ka kamera tu API ru ka support haka NFC bat ka radio te ki claim ai but baro ki sensor ki badon kam kila download ha kana ka phone temen tapat nginyepit ya ka dor jongka kana ka phone ka sedang nadu ka arpusa hajar khandai spa khandai pupra kata ya ka to ka base variant jongka ka 4GB ka RAM bat chispa 4GB ka storage ka ba arpat ka poi arpunri hajar khandai spa khandai pupra kata ya ka to ka 4GB ka RAM bat arspa 1.2GB ka storage nang ta ka balai pat ka poi hadu arpupra hajar khandai spa khandai pupra kata ya kato top model jongka ka khat RGB ka RAM bat arspa 1.2GB ka storage handre lang bagi bang OFRM kila banduna hadu hajar na kitu ki dor tra jongka bat ya kana ka phone kin ditang na ka Amazon mo amdena Flipkart ngan sabu ya ka buy link jongka hapok ka description jongka na video lane ha ka pin comment lada pikwa ban page lane ban order ta ha ka opinion jonga ya kana ka phone ka khambyang mo kita ki features jongka lada ya page ya ka performance jongka u battery jongka namar kana ka phone ki kham focus ha ka performance kamut ya ki balek kai game mo ka kamera jongka te ka khamduna khandiat namar kam don ya kata ka telephoto kamera bat ka to ka ultra wide kamera ru ka kham telot ma khandiat nang ta ka front kamera jongka ru ka claim support ya ka 4K video bat nang ta speaker ru ki atang da uwe ma handre kum ka display u battery nang ta processor kana ka phone kala khambyang kamtam ya gitu ki bakwa ban thit ban lek kai game mo kana ka phone ta ka khambyang hakilyang ki game bat habaya compare bat ka to ka Note 5 mo kane kan khamlong value for money namar kane kala khambyang mo ka dor bat kita ki features jongka lada pide ki balek kai game bat phikwa ka phone ka bahapo arpusan hajar kana ka phone kadang biang mo ban consider namar kala khambyang kata ka performance jongka bat u battery ru ula kham he mo handre lada pidon kampat ki phone ki babyang ka kamera kidang don da ki we pat ki option ru tengah try lang bagan video jonga pila senga thu ya kita gi features jongka bat pila la ru ban decide mo kabyang emban thit ya kana ka phone telada pikwa banang yu i kum kine gi latest update sepang ki phone bat ki we tech updates pila ban subscribe ya kana channel bat wat klik ru ban like ya kana video tengini sempat hagawe pat ke video jonga ku bless bun